Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya uan. Padon kata kecil bet. Subtha ba yusu na sinong bu niya su tu chumut chwa sinong hata hata la chong Mengi dai kinong hal. bat para dong para thai la chong Tikwa bania wan page menta kasni ya kani kedung teram cungi. Kedau ba dau kancing. Kedau ba dau sam kucing cungi. Jarum puro bro nilai saya ban pe jangan matan mahali ngapa hai ban ai ka hino baka babiang se unde tolong om Nanti kan ke ban tak yan lo yan. ka le ban niat be Ban ong ya kacaka te kabum ilong sha shu isa. Hani ini kan ke cakah ni halal lom ni. I've been known as I do twice in the second position, so DC, but you office of Malaysia State Pollution Control. Nama kini baru ke aging tu ajupi, ni hab ai lang sa sokka. Piga ta ko kami. Thak tu Ada hoi di Malaysia State Pollution Control. Puni kata. Puni, but ada flat up puni kita gi ho itu ki. Ai keren dua ka platform. Hidong kam ni kata api mata pion kata ni bilang ni syuan bet. Kamu beri sisi ngintip. Dah kelai keren tak? Itu pun. Kata jumpa yang kadang tolong macam. ada keren di sana ya ki sana Deputy Commissioner juga East Khas Hills ka RM Korba kalapil dong ya ke jinyalam menta kasni ka arab khandai trik ulber ha office tray kam jongka banya kran ni ke jing terwa ya ke jaka bret nyut thma ya ke shnong nong hali kalau ong ba ke jing ka ba kongsan kalong ke jing jabo jongka wa umkhen na ke jaka bret nyun la ban kedau ba ke jing bishar pai ba na ke benta ke jing thmu ban bret nyut la pen kria no ha ka khandai trik unailar ar hajar arsan ki nong chong shnong jugi khatsan tali ki shnong ba marjan hapo kasunjuk ki nong sunshar shnong par umkhen SNSPU ki persha ya kate ke jingtmu jeng ka sarkar da ke bagdo ba ke jing penan kam ke bala palat por ya ke jaka bret nyut jeng ka marten ka bala danupa madan na kalyang uba super ngat president sunjuk ki nong sunshar shnong par umkhen SNSPU uyathu watla ka sarkar ka thmu banbu jaka the nyut hanong hali na kalyang kishnong bat ki marjan kimpat priang yaka lara kimpat yo I yaki kam jongka namar bunsin ki shutang hakikot sada bat kaktin shushu apen snowat ka jingyalang yakrani ki project banmat na ki jingsma kinum pediang namar ki yatlat yaki pat ba ban ai jingtip ka babiang por ya ka bala shule kat kum ka monjong ka sarkar hakani ka meeting bala long mane ya ka sokar ngila peni ba ngila ong ka sokar balai pimle shua hapo moyong po marten moyong jadi ong ya kane ngila persyang tenre kane ka persyang jongi kalong ngimla shu ban le kerkom ka badai namarang ya ban le hajurong jong kinyud ngidon kamban yo ya ka batmai banle ya kenika processing ke babiang banle ya kenika waste management plan ke babiang ba kalong ikwa ada ke jaka ke batmai namar hangtai halor kinyut ngimla syu banle wala ka taru ki ong ilale ke babahatam ban penduna ya ke jebo ban penduna ya kenika jingkhia jong kenika nyut hang po marten tingil ajimut ro yaki bala dalong ke bala penken ya si jaka bajengai na ki penken ya si jaka ki balong madan omde ki jaka balong sharing kenang bakanum kita ki tolong tongwa ngila ajimut kumta lele seh kini ki sipnai ke bangin ya discuss issue na mana kalyang kadesi haden bangila pelong ki awareness program ba fair hakisnong ba fair sa khodro ek meeting ka bakum kene hakane ka jaka bangin discuss kam bahabiang te ngila ngin sa propose yaki ngila ajimut yaki ba kin sim yaki minta ki banam kita ki tolong jingwa kudu pinne pat yaki pat ba 2% tu si jong ke jingwan public hearing bang iba katenat sarkar budi pek du ka layak yaki senang si kakuat benek baik tangah tu kusenang ka badan ketua projek nu bidan no habe de pata gajing keliro mene ngeladap ai ka objection na kaliang jong ka office ajing syak bade banle kini ki information ki city bade ban pha ke de banle na kaliang jong ka
jongka pollution state pollution control board dan kim siam lapha city katkum ka rukom mo kila ajing tebe directly tang yaki nong hali yang i pat kila ala eklet kila ni kelek te ngi menengel ong ba namar ngi ngim tip don kamba sin ai ka jing tip ka biang lem kum tangi pat ba ngel long ridi ban yakun hamadan namar ki klem yo jing tip te kumalong menta na kalyang jong kiro kila ai kata ka jing kular bakin sa ai ka jing tip ka banyak syaki pat ba nong susnong lem ba jong iki ngai lam snong na i lesi ka jingran jong disi kelak tangan ya ka state pollution control board ta kuno pat ka ni ka department kale haba kalai iel ka jing baklalu jong hoi kata kalong jing sya na kalyang DC mene ila keren tenge ya ka state pollution control board namar ba ka jing le jong ka along gumba kumang syukran ka along arsap kalau along ka pentip tengenong halikat basangi ka ong bangila pentip leng ba ki kot kubor te naprang jungi ki sinong ki khasan tali ki sinong bat ki pat ba agini ki singim da kampule shu kot kubor kan kam bahala da ai ban haki YouTube channel bane ka ba ai kubor namar hagini ki singi la duna ki ba puli kubor plus nang ta kalong ba ngim pediang ru wala dang yo iro ki kot kubor kadon kam kalong officially bakin ai ki city ki ba biang hangi ki ba dan ni ka jingit kele ya ka kam nang ba kata ka kam ngila ban ya cekmat tang susul asyik dak sarkar kaum ra ini projek hoi kan penting projek ni ki kam kum nolong kum baka temu te kunu piu il asyik ya kedan bana asyik kejing pen le jokor jongno jono ki department ne ki beri basna so kuno habis dia kata kafang mene nakaliang jong DC ru ila kubur ya kata ba lada kadon kum kata la ai kata kejing pular balada don kanu kejing tri timur nalor bangila ya nalor bang da discuss kumne nalor la ai ka unas ke basai lada don kejing le kelan kejing le butu kejing pentrai toti ya kane le se idisi ro ngadang don has service piro kirang ba snong kinang lam snong kira karta kadang biang te arsnam menta la kali kene projek ban penda biaka kalong tang hapo arsnam te lada kene projek tre tang hapo arsnam kemud ni baro kirang ba snong ngidang kelan ngidang syan lada don mano ba pentre bakala bale torti bale khlem perkhat man pentre tang na kabenta ka jingi onong jongno ya kene ka projek dan nakaliang jongi ngidon pakhamat ya kaban yakun rengkat lem baki kot kisla kumangila kula no mene badon kam ka agreement don kam ka jingi sai bat ka an ba ki en jing pentre hane ki long ki ba sai ki long ki ba dei kat kumala batai lem kumta ngidang ngidang sai dang klan walang ongem la ban tip lano ngin lejno ro andai ngidang sai dang klan te arsnem kamda slam tan kata ngidang ilut kumnu ki tre kane ngidon hok bantawa kat kum ki kot kisla ka bangin sai sign ki agreement balada ka sarkar kale bakla ngiru ngidon hok ban khang sundon kana no ini dang mut benong ke public meeting hearing hak akademik kat ko pala penbait na pollution board ndengin da siyempre ni snow ba na marbala don teng kajing persya di yang habang khat suada kam meeting ya bar khat sno then dala syang lai khat asngap iki de syang baka kajing snow jong ki ru ka ba kabalong ka ba ya ha bangin pathat wa na marbati pai ba nong sno ki bakta ani project ki khambur tingi happen sya iki happen snow ko iki de larai menta ba nakaliang ki snong bangin ngin lech ki snong ne pen ai kata ka awareness about ki snong man pen so tu baling dan kami kan ka project banang tang si kendo pat hadin si benai bat bangin nak penya perkat belum ngi pen fix ko kiri hadin bagi pat ba la so tu ya ka jiman to dengan ni ka project tu kini entah kin nong ya lama ni kidang kata ka kiwan hakan ni meeting ban wan dio ikajing syai tikla syai bat mentah kidang kam pada ban syai pada ki pat ba hatu kan dan kanu agreement pat ngada swabal stang ni kam kan dan agreement ni kinja MOU na kini no kita yang kenang baki nong song ru kinyo ya kata ka singan la ban kun ni patek hadian la ban siu yang patai kita jingdu kumbaji lok ni project repair yang masukkan abal sedang nono kam pwede baik pahi kaigan kenjau MOU te nagaliang jong kini na urban affairs pula bahkan sedang kenjau MOU bagi nong song ban pet ban nong ki ba ki whistleblower ni kenjau banong kinong pet sin mo lada duko akaduko no kam nang bagi yo ban ya
tai yang kat badang yat projek na hadian habot tu. Kadang lu kejing Kani ka notice kang ini nasam da way ni department but ni dong issue snow ni kami yoni ni kami akot ko ba de ngatai kata khanjat ka la pendeko kan ni kam namar ba kumbangi julang ni kan district administration ni tre jan bahabat kishna de kami ni yo iba pada jin deko kan dia lam ladan kata kajing identification shop report kiru kita shoot mentah haden ba hak notice nama ngisno dan kata kajing kusai yo katun gunu-gunu matla kata ita mende kasi bani komo kan ba public hearing bobo kan ni gadi ba di haran ni bani kom yo iba kadan kajing put ni na yo ya kata kajing ha ba kan ba bani khat traditional nang ba ni la ban soto ya ki dan ni em kata kajing put kajing bit but mission sisa kadan kata kajing put na kan jeng na mati kan yo ya kata notice personally hakishno kan ni usuan na kat kubor ini kan ang ika ba so ha but na kata nila ekran kilo ki dan kata kajing so tahi but ni ang okay tingin na ay all ki ship na but ni tai ha posno but na kanyang ko mga sure fit mo di kidan ki niki officer na urban affairs bakin ni shy but mission board pada urban affairs kini shy kishno ya nam takan ni ka project nam bakin so baik hatu pi nakalian sana mabede ke district office ngana ba pilih ke district office nga ba nang isakmat ba nadadon gano-gano ka kam nga bede ba ba kidi man pedem ngan ong if had district office nyam dang data issue kami na ba so hong sutu na kiwi department hatu kin direct nem bagi department bahapo kata hapo district la jang ngana bende kata ba suparang rangat kateng jong ada ba suparang ada presiden jong ka senjuk pinong sencar senong paramkan toba pila ban batai ni mikniat hari bide bide jingwan ju pili miti ya kan ni miti hatu pila sutu sai ba batai ke juki hoj kat kum ka jingwan hadin bangila ya syong kum ar kenta ai rengkat lembat ki magistrate ni DC le dan lang hane te kilai ke jing batai ka long detail ba jing batai ka babnya tengila am ki ngila jawab ki ba kini ke jing batai jong pi nagalang ga office nagalang jungi kum ka senjuk ngila long awai ka ba pen ardatin yangi kalong ba ki babun ki kam ki ba ka sarkar ka pentre kam kalong ka beper ha ki kot sada bad ha ki kam ka begitre yo i ke jing tho ke jing batai kalong da kumai onda pentre kam pad ya ginu ki scheme ya ginu ki project kalong pada kumai pat kam la ban pen ulong kumba la batai teden ta ka daung ka banengkong ka bang res kalong ba ngimpat syania ka sarkar ba wala kala batai benya katuru ngimpat syania ba ka sarkar kan la ban le kumto kumba kala batai hatu na kalian jong pi pinong ilam hatu pi kwa beli di mana kata agreement dan kita MOU punya sai kenang bala da kalong bunu pila wat kesini ya kono ni ko jabe de berkata ka jengkeli na kalian jungi kum ka senjuk ha ka jingi keren mene kalau don ka jingi tai ke babnya bah bad ha ka bekut hingga la sim karai ba ha po jong ka sibnai kandon kata ka jing ya kandon ka discussion kin form na kalian ka DC office kin sa form ya ka WhatsApp group ya ka bane discuss ya kini ki jing dan kalian jungi ro ngi diman ba ha bai de bekane shwa ba kan trei ngi de ban sim da ka agreement ka basai knang ba kan long singanya ka menta ba di ka long den kalam ka agreement nginam la ban ya chikmat dengan project to pila on tay ni ki daw ba ki persa pala ya ba di wan ni project kidau kidai ki babun he ki ngidon sibun kidau ka to kane ka bangila banjer kidau ka bangi persa kane ka long nagaleng jo ka senjuk ka banengkong ka long ba kane ka project site ka jing temu banbo ya kane ka landfill ka dai hajrong jong ka wa umkan te hapo ka don ka wa umkan ka bangi kum kinong syong sinong hakini ki khasan lagi sinong te ngi penon kamber bor ya kane ka wa hakil yang paro nadu katong do ya bam do khamit labat sini arpo sau kentangi penon kami kene kawa hakasum ka sajru wat haki umbam umdiru te ka banengkong kalong mingi persya namar bangi yo iba ka don ka jingma ka bala ban afek ya kene ka wa umken ka bangim kwa ba kene ka umken ka ba don ka dur jong ka jing itanat ka belong ka jing kermen jongi na kamta ka menta bat kalawai kan du no kan librong no season ka singi kwa ban maintain ne ban pen bahai kene ka umken
kenang ba kalong jing khu yangi kade kata ka ban kong ka ar kalong bang yo i ba ka jing le jong ka sokar hakini ki spor ki baladap kalong ba kalong careless palat haba ka bu ya kanu ke landfill kamut ba kam siam la pentre kam kat kum ki an ka bakila batai ka mala ona do mene ka long ka kalong careless ba bat ka ba bu jing ma yangi ka kot ka khia la kalong haka umbam umdi la kalong haka air pollution kanlong ka jing yangi kinong sing thau ki badon hasna jong ka landfill lada ngimi yakran china do menta kidon sibun ki dau ki bala ban ki bangidon kata ka jing persya ka jing kentubru ya ka bangidon saudong ya ka wa ni penun kamru ban rap ban riang kum ki kine ki ngidon ki pentha ka ba mo ngi rap hangto ngi rap ki johor ki jap telada kamdon kanu ka protection ka ba biang ya ka wa amken kalempep ki jabo jaban kentuj bat kai ka ban jia ya ka rap yang ka jongi kai ka ban jia ku umbam umdi ki do do penat ki badan ha ka wa lese kan long ka ban penduk yang i kum ki Kalong ba fifin kene ka namang ikis tanya ay sukar kumala krensya na do mane ba hado man ta mane ngila krensya ka meeting ba ngimpat syanya ya ka sukar namar ka jing kren jongki dagaktin kalong da kumoi ki pel i yangi da ki bepal ki pel i yangi da ki video ki ba per la se ki bala wanra lane ki bala sim kupi ne ki wi pat ki jela lane la ban long na syapar jong jela jengi ban pen i yangi ban pen sya bangin le kumne dan rai haba pau menta ladangi kren ya ka jing sya ba hado menta mane kampodon kanu kata ka jing kata ka baka sarkar kalale tikna habede bat kane ka project kalong ba ngimpat yo i ba kalong successful kanu ka plan jang sarkar baro ki plan ki project baro ki long feel namar bak sarkar katkum ka bai kren katkum ka plan kem siamla penteri kam la dangi pai siki surok lenti sengken pi ki plan ki long kumto bahaban play ban try perfectly lagi long ginu ni project tekas kajing plan katkum ki plan ki estimate lamang la estimate la ai ka plan ko biang haraba penteri kampat samadan kilong turmo la IT pateng hanu bat kajing tre ki kalong torti pela yo ihi markhamat ki surok ki batang ban plit da ka tiro la ki surok ki batwa na ka porsi ka porte kai ka ban jia ya ka jongi ro ka project lada ngimi kren syai menta ngimpat sanya adu menta sokar hatu ban meng ni wigi lihat Ashwa bak sokar kan penlong ya ashwa bakan lada ja nama shwa ka taro kan don shwa ka discussion lane kan don ka awareness program wa ka bede ka kontak ka jing ya dei ka bajan pedang ka office bat ngi kisnong ke badan saudong ka wa amkan kan don shwa ka jing ya kren te shwa bangen poi ka taro kalau don kam shwa ka awareness program ka babiang hadin kata andong ila syairu nginom pat pediang lada kam don ka agreement namar ngimsyanya bale se ka jing ikut ka tin bat ka kam la ban kam gede jing don kam ban don ka agreement ka babiang hadin bangila sungtu syai ka kam tertai bor sarkar pe dia nilang kan hoy kumalong menta ngenitu ipi ha jing syah ka nagaleng jong sokar kila mud bait ban pelong ya pudi gering ha ka atrik behre nagaleng jungi ngila bu eviction ngi ong ngilong syok hado kata-kata hak bangim sim lalong aware kene ka pulbi gering ba penlong arterik tengi khot yang kene meeting la se mentangi wan hang ne ka meeting kalong ban discuss ban ai kata jing syah be de kane handa EDC la pen pana ba kan donro ka pulbi gering arterik te halo kane nagaliang jongi ngila pen pau ki jing bat habakut hi ka government nagaliang jong ka DC bat ki nagatanat urban kila puspunno ya kene bat kila keren dak basai bangin pensengeno sautari kanom longshu kene artari kanom longshu kene blik hering te kila puspunno haki wai pat te ka tarik 4 penbena kin sele in detail shwa dak nya snutu bat ngi kisnong la batha ro yangi bangin lej ban batai kini kijing batai ke blayo mentah kisnong lada snudon kamru bakini kitnat rekam jong ka office kentuk naga urban bat naga pollution control board kila ban wan ban ya pen ilam hakisinong kitau gijongi ban ai ketek dinsai babnya namar ngimla ban pediang lese pajbaru ban batai mangi kinong elam sinong lese kandon kajing artatin te ngidon kam yeki bakin wan ban ai lang kajing sai na kabenta ka project nang pajba kan sai